Ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Weu samla yo bala tip kerteng komu bat scam lang krem ubala arpusan snem kerta uba shong basa hakasnong light core saulat pedeng shnong ula do yala ka jong ka jingim hadin ba ulang ngam jelop hawa umir ka badan hakasnong mau pedang hakatain ding paso haka arpu hunyo terik ubuna risau arhajar arpu wei Uniu samla ulangam jelop hagane kawa hadin ba ula jingi kad ba udang late guys ngobha bat laki parlok syajan kane kawa daka jing treshitom jong kinhon search and rescue team katanat fire and emergency service layo say ka met jong niu samla ne kane kawa hagapor ko ma architeng aa no phaisngi hakabala it no ya ka met shakipurit jong ka ding paso police station ban le ya ka badan kam kat kum kikindon jong ka ain